uba juda wa lang uba deru rang ba snong jo ka snong maupat ulay thu ba ka jing mi ki pat ba ban persha menta ka sngi kalong na mar ka jing ngap menti ka sarkar ye ki jing dawa ki dong snong kini ki jing dawa ki long halor ki jing thung kam permanent ki famla snong bar halor ka jing siu ye ka tulop ka babyang ula ong ru kum ka snong kalapa ne ga jing pris khem kam tang ka ya ka kam ka bahap po ka grateful ka ba ki we pat ki kam kin shong tang ha ki jing la ki samla ban wat kam ka we pat ka long halor ka jing siu ka bo mi hap lang na mar kindon ki bayo pra hajar kidon ki bayo lai hajar bar saw hajar kat kum ka jing yo I kino train ka CNRD block kum tangi dawa bande ban siu kat kum ke minimum wages ka baladab ithu hau banai kala lengkot arah Hagabini bahkan ke disbursement iki salary ting isham ba kamlong uniform kiha ka ju ka kategori tigidan ki bayo alai hajar kidan bayo andre hajar kidan bayo ka hajar kidan bayo shikon hajar same kategori tede halor jong ka ka ba ni ong ba streamline no igani but kumno man streamline kalong ba kumno ru kade ban yarkat kat kum ka minimum wages Kebana kalian jong ke sarkar hak sau terik Januari arjar arpusan tak ada ban notify. Bahaya kabini begini kinong terai hapok blok. Kebangi ya keren kamdai tang naga benta kinong terai hapok jong kamau pak sin adi blok. Henry kathauru naga benta kiwi ki blok. Kiberan hapok kejalan berkobai. Ba nakalian jong ke sarkar kadi ban comply kata. Nama keladan lupa hakasiran number 27 hang tu lathok. Key employees under government authority. Kebala I bracket casual contingency employees. Kebamut ba kamdon haka budget yakini bateri casual ni contractual. Tiga day ban comply kat kum kami minimum wages jongka labor. Dan ray kum menginsyam kalau ba nakalian jongka CNRD diklaim comply. Tinggi ni dawa ya kata kurang bakal long. Inilah ai marsin yo jingtip ba kaladon ke jingpen krek na kalian juga CNRD department ba kan shift no ya gani ka jingpen tri kam ya gani ka block nang thina po shaw ru thina po mau pat I kabangi ru to ngisu ai song ai ba ka to ru ka baki pentri kam banta ka bangi ngisu ai jadi ka facilities ka jungi ka shaw te kalong ba ngingil ai jingtip marsin yo ya ta kubor haka arpo artarik umi araja arpusan baga government kadai ban resolve kini issues but kan sa fix ya kadit ban inaugurate ya kani gabade jehenrai amdai tang bangi ai gajing tho ina lek ban ya kendo ru ladu yo video ya lek kendo ya ka DC ya lek kendo ya director jong kasina di ya lek ban kendo ya minister concern ya lek ban kendo yo MLA Bagi tersngo ya kani kaju hangnut na kalian kaju ni isyo. Te hapdeng jong kata kapor kaba ngi kimi lenti mana kalian jong government kan responsing kan ayeng i kaju ba. Tenrai ngi yo pen ban da ka program bamenta kasni kila finalize ban play ya kani ka block. Ke office ke batamba. Tedai halor jong kata ya ka pelong ni upai ba bameneng ni long dorbar ni tersngo ya ka development ka mi ha ka bede betul kam. Jadi paiba kim sungai ha ba nang thina ko ba yewan man protest sange hakaba yimsha bana kalian jong ka sarkar lemba jong ka CNRD bakan inaugurate ya kanika new office building nada ya kini ki jingdawa na kalian da jong ka shaw kampas kata gari ka basusi na barba ikan ma ho ka bede bakani ka jing pan pan ya kanika ya ka jaka na bantaban wara ya kanika CNRD block hangne ko ba Kalau ba haka tu kopor ba kini kiwan janman lang kasngiru tar hadu bangin dayo ya kaban ya sutu jingut tar hadu bangin dayo ya kaban penur long ya kijing alnut ka joki ke hendrai ka basungsi kalong ba haka bede ba kani ka benta kalong kumba lapan pau na kalian ka joki ru ba habaki layo kamdon syu kata ka jing king brio na ni kamdon syu kata ka jing king slap ba kaburom ka akar keladu ka adam tinga so ya kaban ong ba hakani ka atiti bana kalian omtang na kalian gajungi ka shromo pat tindai baro ai kikon ka pri hun trap nyem dei ban aila de ko kani ka atiti bana kalian jungi no sensar ki jung kindon bahdin ya ka baki kor ka baki kidan kam kiwan ya ka ban kro ba anda kilayo kisayu roi ya ka jing angno ka jungi